Shuh sha ki member khwai shuh. Ki bym dei ki nongkhwai, kynriah shuh shadien mo, ki bym dei ki nongkhwai. Wat ïeng hajan jong ki nongkhwai ha kane ka por. Kynriah shuh shadien. La kane ka 20 phut na ka jaka ban shong ki nongkhwai. Wat pynwit. Kawei, ar, lai. Sdang noh. To. To, ki bym dei nongkhwai, sngewbha ban kynriah shadien, kito ki bym dei ki nongkhwai, sngewbha ban kynriah shuh shadien, shen pan machine lei tai. Kito ki bym dei nongkhwai, sngewbha ban kynriah shadien, wat pynwit ha ka por ba dang sdang khwai. Namar khnang ba kan ym pynwit ïa kiwei pat. To. To, la ïohi ka doh ka la dait. Hatai ïa khlieh, hatai kylleng, sawdong kane shiang ruh. Ki la dait ïa ki la ka. To. Ka biang namar ba dait kumne nga ruh itynnad. To, to. Kane pa kane ïoh rukha. Ba suki ka jingdait doh mynta ka sngi ha kane ka pung ba hynñiew wei ar. Tiket number 2040. Ka jingkher ka long 1 kilo 276 gram. 128, sei wut ruh kha, peit ka la ñiuh ina ha me. Nda tu ruh kha shu. Ka jingkher ruh kha long 1 kilo 34 gram ra. La peit la. La thikna. Oh, la thikna to, la ORS la sngewthuh to. Kawei, kawei, la thikna kawei. La dang mo sakhi ORS to, kawei, kawei. Kato ba peit to. देखा कितना भरा है। One shot team pro dang ba ni sngewthuh kha ba, ngi to ni ba. First prize चल रहा है अभी। To, tiket number 1162. Ka jingkher ka long 1 kilo 106 gram. ये आया है। वो बड़ा है आपका 2 kg 756 ग्राम। तो थार के लिए सबसे 2 kilo 756 gram. Ba la bat ïa ka first prize haduh mynta. Tiket lucky draw bad ki paidbah kiba la jlei ba la wan thied ïa ka tiket lucky draw mynta ka sngi Pang Phyrnai. Namar ba ïoh ïa ka first prize kin ïoh ïa ka Scorpio lane 4 lak. Bad ba ar kin ïoh 1 lak lane ka Maruti Alto. Paidbah ki tuid naduh dang step haduh mynta. Shlei ka. AS01D, AS01D, 2573, 2573.